Iro try para banget mentang step banung penslam syu ngakwa ban keran fi hang ni kumno ba fin yo ma ya ki jingker khu jong blai fi baro ki brio hani ka parthai amdan weiru bam kwa ya ki jingker khu jong blai judan hi ma fi na mo no ki brio ki ba em hani ka parthai ki kwa ban jinjar mo kwa ban sakut saaju ki kwa banum dan kataka jingker khu no blai Rengan itu ipi hot para pengen ide ban terang yaki jingker khu jong blai. Ide ban terang shana doka donut yaki jingker khu jong blai ba ide ban yetru yaki jingker khu jong blai. Hanrei ngan oi pi kadau kadai blai babun ki ba syakri blai kim yo mat yaki jingker khu ki jong blai kadai namar ka jingbom tip jongki. Kadai namar ba usutan open matla iki bagian sa ka badum. Ti pi usutan usutan ubatu iki jingker khu bat usapan keno pat yo blai dei mau ubapan kadum iki beri dan tentang kadan kau ika jingkeran lagi bi ong haktin parang ki ong ignorance is bliss sak bah kata kam dei no blai mat pi kadi ka bawan usutan nani haba pen kala kasi ki ong ba ka jingbiet mau nani ka jingbam tip iki jingbiet kadai ka jingker khu orang ong pi kamlong kumta kajing sadum kajing bit banum tip ya khtin jong blai uyok trei usutan ba utuk lut iki jingker khu blai ula ai lut akan ka khtin jong blai ban kerkhu yo wei po wei briu bayat kat kum kani ka nong rem jong ka khtin jong blai ti dei na kata kadau ba ki briu kim tip ya kani ka nong rem jong khtin jong blai ki khu usutan ka dum iki ba yo bantu no ya kita ki jingker khu ki balak kular hakan ka khtin jong blai kini ki jingker khu ha ki balak kular hakan ka khtin jong blai ki di hang ni ha perthairu sangap ba ki di hang ni ha perthairu bat hakata ka perthai ka bansawan mut bagandai khlat no nong nim ngin sayo ya kita ki jingker khu ngidi ban mat chwai ka jingker khu hang ni ha bnak ngidi ban mat chwai ki ya ka hima jong blai hakani ka perthai bangin sayo rung kan hakata ngin sayo ban mat hakata ka perthai ka bansawan la da pimpat mat iki jingker khu jong blai hang ni wat khmi jingrong no wat khmi ba ong ba pindang aklat ngan saya ia kenduk ba jong blai mo pindang anga jinjar tra kan ni ngakwa ban dan kibri bilang ni lah susat lah jinjar tra plat ngakwa ban yapno bang chulet bet chamnang kata kam dei no blai kata dei no sutta pini ban mat ya ki jingker khu ya ki bau lak khu blai it plat ya bp kata bau kwa ban ker khu pi mat bat dan siap hoi ka keren chai kata mat bat dan siap tau ini sedang chuan ka khtin jong blai naga gospel Matias kal nong ka ban riu khat ka balai phulai ka keren chai ba ka ong to phin ya wa chwa ya ka hima jong blai sap ya ka hima jong blai bat ya ka hok jong u ti ai baro an sa ai lang tam ma phi wong ka khat ka balai phusa ka wat khuslai ya ka balashai nakata na wat kuslai ka balashai pi ti hanroi ngin lap ni ki basyakri yo blai bat pet namar kata wat kuslai naka benta ka balashai na kata ka balashai kan kuslai naka benta la ka jong ya ka sni ka biang ya la ka jong ka basni pi mdei ta buang ba habu korku blai ka mon ka jing kuslai te bun sin di bapet pat ya kan ka video nang ne pi kuslai mo namar ka daw blai ka kwa ban penshai no fi ba penshai na tinjong blai ti ia ka hima bat ia ka hak pi bun sin la sigi bapet ia ka YouTube channel dei ma phi ba yo man current subject ia ka ni tuwa pishwa ia ka hima jong blai ba ia ka hak jong ba ki ai baron sa alang tam phi yo current subject la fi la bun sin la ar lai sin hari kata ka jing current subject nang phi ka sulong tang na ka jingmat perkhat ba phi adai ban current subject namar la ai program pi hindrai pi kami mat sisa ya kata ka jingker khu jong blai phikam yo mat sha phikam yet sha ya hima jong blai bat phikam yo lang tam kita ki namar ba blai pila syukran na ki jing jing perkhat ndrai ka khamdan praktikal ten ring tang akran ni fin ni ka ka balong praktikal fikini ke kani ka YouTube ka ka bakran ki jing sha ka bambu ri ya kwa man oi pi hatu pila rong si hatu pila wat si sha em ni hima jong blai hatu pila pen kok ngut ni kata ka hak ka jong blai pi
bangin tip ya kata kadai lang ba kani ka ketien jong belai David hakasam shispa kat kandai kena puli David hakasam shispa kandai ukuran ba upusan ya ketien jong belai mit ba sejasi umdai tang kata udai ba da recap ya ketien jong belai mit puli nak hakasam shispa kat kandai wang kumno wang da kumno usamla on pen khot ya lakalti da ka ba ule sumar kat kumba ka ketien jong me dalam kadoknut barok ngalawat jami awat ai bangan sakama naki hukum jong mi pai wang dalam kadoknut barok ngalawat jami banwat chai gi ma gi beneng banwat yo blai di banum sakama nakani ka ketien ga bola ai dekat nungut para bangat yang keli fi nang ni yang bu ke jing keli kat nungut na fi gi ba puli kani ketien jong blai kat nungut na fi gi bala puli sisa naduk kitab Genesis haduk jing pempa lesi pila dan ni ar post nam ka kerta jong pi pila dan sau post nam pila dan lai post nam kidan lai ki bapet yang ni YouTube ki gi bala dep ya ki PhD jong ki la puli shibun bagi kat ki bashir kai rekat nungut ki bashim khia ya kan ka jing start na ni ka tin jong blai ka bau la ai ni ula ai ni kat nungut na pi ki bale ya kata mo kat nungut na pi ki bale ya kata ibadah polis yang nak tin jong blai nak kata kadau manong pi bangi sakut bat nimyo ya kita jingker ku jong blai kam dai tan bat met bat mensim ga di bandan kidan gi beri gi ba pet yang ni channel ki la manong blai la kerku nga ka spa ka pau hari pidan em ka jingker ku ka bekerja mensim bat kar tin jong blai ka kerku ka kerkulang mo bat met bat mensim ka dei kat kum kinong rem jong ka tin jong blai Tementala dah pilak polis sisa ka ketien jong blai tang tahu CM David wang man sumar hukum pan sumar mat ban le yang ka ketien ka jong blai ka baong let's see pengan shuai nu ksa ka point ka baning kong lada pilak wat sisa ya ka ketien jong blai wang wat pi ya ka hima tu wat pi shuai ka hima jong blai bat ya ka hak jong ukurai uji sukuran bahasa pangga hima bat ka hak Quran bahasa pangga hima Ukuran datang sepangga jing penim ukuran datang sepangga jing penim untuk ukuran bagi di bandrung sepangga hima jong bulai ukuran datang sepangga jing ukuran bagi darung sepangga hima jong bulai dede haka hima jong bulai bagi yo iki jing kerku mentangi ngidan haka demokrasi ngidegi citizen ngidegi nong syok sinong jong ri India ngidan hang ni hak kendau nre haka baken jaman sim ngidi ban yo rong haka hima jong bleng ngidi ban ki citizens jong ka kingdom of God ngidi ban long kita ki nong syong sinong jong ka hima jong bleng de hang ta bangin yo ya kita ki jingker ku nama Jesus wong ba piswai ka hima pila rong em syang hima jong bleng ka banding kong du balai pimla ban puli ka ni ketin jong bleng pila terang ban puli ni ketin jong bleng rei pisu puli tang dap rekam pim yo iki nong rem ni bat pisa dom bat usut tan tu no jingker ku ka banding kong Jesus ukuran chwa wong haga gospel Markus kesnak bah bagi keran yang hima jong blai nak keran ni syabar jong ketin jong blai nak ketin jong blai bapin yo ban yet ya kata hima jong blai bapin yo rong sya kata hima jong blai Jesus Kristus ku dawa pi ban kala ka mamut ya puli lang bat ngana gospel Markus kalau nak bagi kong khat bakat san Jesus Kristus wong ka hima jong blai senang pinum yo jengker kulat nak hima jong blai ong ka hima jong blai kala hajan tu fin kala ka bangmut bat nget ya gospel dekat nungut dia viewers kat nungut di para banget di belah kelim ya ka jingat jong Jesus Kristus fi hilak kala ka bangmut dan gi basunget kelam ka jeng kala ka bangmut tu Jesus Kristus ngap ong ka hima jong blai ong tu wa piswai ka hima jong blai pila yet mo hima jong Malaysia pila kala ka mamut mo nang ni pila dep mo ban plai di pop piyo lak lut mo nak pop piyo ne mat lak lut nak pop lada pim pat le kata kumno pin expect ban kerku kumno pin expect ba pin la ban yo nang ni la ka dok not ka bampat kala ka mamut ka kadum da sibun di pop ka kadum da sibun gi jing syak te marau nak kata dau pin puli ka ni ka bible ru ban ong ban yet ya kata nang rem pinum la malai ki khang di tu ki pop jang pi ki khang di tu ki mensim baman bat pi puli kat ba sin pila samthia no mla banong mlong konsisten pim so tu ru ban puli na sedang sakut pi puli ti puli ru tu no sultan fi malai kidang dan ki mensim baman ki basakut akaran yang ji syam nem dei dia ka ba masukran
tang dap rukam nama real dia kalau ada biak yang bah pi kamut lah dah kam khut ka dok nut apa 4 kelah kamut kai ka pi puli pi long kum tu sembai wa berat haka rut lenti kana dan gi sembai bahap haka rut lenti ki wan no ki sim ki rong no tu ong dan gi balai osno ki tin jong blai wan sembai wan u setan u shim ya ki tin jong blai u rong o wan setan u shim no ki tin jong blai kam sai so ki bun na pi plai jong pi ki balai keren subject sapang ada ke hima jong blai pila keren hari ka thali pat hadok nun dan ai wana pi lak puli ni khtin jong blai men step men siru drai kamrung bat oi pi kat ja no pi yang bun ngabayok so gila ong bakshan dan di bakat pastor kat ba pi khat mai lai rangam dak khuslai than dak title tang ai ka bang kwa ban yo ba pinyo jingker khu dan kala puli pi ngam so thu tau kadai ba pi syak tu no namar bolai pi 4 lek ka jing kala ka mot ka dok nut kadang sa ki dik pop pi proba ko ong no ko ong Siti prob oka kitab yang prob waktu dari ku ialah kan dok nut dah ka sumar ka na ba naka mi kajing em dah makla ka dai sau arpulai ma ani sau arpulai ko proverb sapuli kalau nang ka sau pin salap ya kata tu dah sumar ka Quran uji sukres sahaba min yo kata kan nong rem ka di ban khut ka dok nut jong ka di ban khut ka dan kam ban kelah bamut bahaba pikela ka momot pisdang bani i ya ka hima jong ublai sustu aba pisdang ban kela ka momot pisdang bani i ya ka hima jong ublai dagi khabat ki bakan jaman si amtang bapi dan kam ban kela ka momot ban rom shi ka hima jong ublai tamar na kran ni sha phangi jingker khu amtang bapi ni i ya ka hima jong ublai ban yo e kita ki jingker khu namar ka sedang sha ka bakan jaman si haka hima jong blai kam ju sedang syua ka bekerja do ka sedang syua ka bekerja mesim de ba pini iya ka hima jong blai pidan kam ban kala ka bomot bat net ya ka gospel Jesus Kristus uang anaka gospel yu anesel nang balai khat balai wang lam dak hapat ya fi num yo i ya ka hima jong blai ti sakawai ka nong rem haba piyet ya ka hima jong blai pidan kam haba pila i ba pin rong syaka hima jong blai kan mau dan kam ban rong syaka hima jong blai ba Jesus Kristus ong no lam nak hapat ya fi naka bat na umen sim naka bat na umen sim pin bayo ban sut syaka hima jong blai sama kajing sutu bakla jong ikan nang bangin salit sut syaka hima jong blai tat ndau Jesus Kristus nuan nadu mengidan akan ka kandau ngidi ban sut syaka hima jong blai pidi ban yo ban sut syaka hima jong blai dak bakan jaman sim pini i kini kinong rem te dan kam ka hadin ba pikela ka bamot nak bidan kom ban lek ban pen ko ngo ban kop ya ka jong blai sama gospel Matius nang ban riu lai pulai khom ong tang ban yet ya ka hima jong blai wong tu wat pi shwa ya ka hima jong blai bat ya ka hak jong u ya ki ai bat ya ka hak jong ki ai baro an sa lang tam te dei tang ban yet ya ka hima dei ban kop ya ka hak jong u blai ta dau Jesus Kristus wong nu wong lam dak khapat ya pi na ka bat no men sim ka ta ban yet ya ka hak jong u blai ini dia puli na ka gospel Matius kal nong ka balai khat ka bakhat san pet ka tin jong blai ko ong ni nado ka bakhat lai wong no anda kum tahu Jisu lawan na Galilea syarawa Jordan hau Yohanes ba anyo pen baptis da u handrai Yohanes lakhang u da ang ngadan kam ba an pen baptis yang ada me ti me wan pen ban hanga sngap ka khat ka bakhat san Jisu Kristus om no o Jisu tu le thu ba la ang ha u tu sya menta nabakum ni ken kalong kabadai yangi ban pendap ya ka hak baro ban pendap ya ka hak baro anda kumta ulah sya u Jisu ti anda la penbaptis u ulah kiu nak kumni dah hakmi ru la ple ki benang u bau la yo i yo men sim u blai bau dah hiar kum ka paru bau dah wan syang ru au hakmi ru hakaktian nak benang kadang uni ulang kun janga ba ie kaladan ka pi Jesus Kristus dei ublai ubala pen dau men sim ba khu jang ublai ubam dan kan anu ka pap mana pi dan kam ban kelak bomot rei ulah let pat ban pen ko ngu syaka jing pen baptis namar badai ba kadai ban kop u khabong tang yang wong yangi kadai yangi ban kop ya ka hak jang ublai pila kop nam ya ka hak jang ublai hadin ba pi kelak bomot ban pendap ya ka jingka arsi ni ka jing pen baptis sengap ba nak taban
kamput kut tak tahu wong no wong lam dak hapat ya fina ka bat na mensim sama pe uji sukres lapun no mensim makhul rangi i hang ni hadin baula dak ban baptis lakiu lakiu nak balai bau mensim uan kum kaparu baula syah u wong niu long pidan kam ya mensim makhul pidan kam ya mensim makhul mat pen baptis ya fi da mensim makhul hadin ba fil akla ka mamut fil angat gospel fil arung syaka hima jong blai po benda ka pendap yang kata hak jong blai fil arung syaka hima jong blai filan kam banyo pediang ya mensim makhul tiga-tiga ni ka jing sedang bapin sedang banyo ya kata ka jing kerku ba ka ketin jong blai ka ong na ka city Paul Syri Ephesus wang kalau nang ba pina puli na ka city Paul Syri Ephesus nang ba ka itu syai hang ni Ristu syai bau mensim bakut bau belai ular rak lang yangi bau mensim bakut syaki jaka benang haba firung syaka hima jong belai fistu filet dak bakenja mensim dan baki bam sengau tu hima jong belai kisulet syakri him tu klam sengau tu tau kai kata ka hima jong belai kumnu banyo rung ta kumnu bangin i kita kinong rem namar kam kani kanong rem pinum yo kan ofi pet khat ka ban riu city Ephesus nang baat khat ban riu ong bat ulap penmi yang ni lambat baula pensyong yang lambat haki jaka benang Kris Jisu la penmi ingi dau mensim bakhu la ra ingi syagi jaka benang pidan kam ya jing pen baptis mensim bakhu pidan kam ban let syaka jing pen baptis ru hadir berpikirlah kemenwat kenang ba ya jing khang benang an peli kumnon peli nang pi la da pi pat kop ya ka hak jong blai pisa dom bun gi bala kala ka bamut gi bala penduai kala jiwa bun sin ban penduai ka jing kala ka bamut leng baka fun leng baka bakiwan hang ni hang ban ya kenduk bat ngaru markhawat mentangi idan saka ngil adan ka prayer center hang ni nong bak shlo hajayau monong pi ni supplement option ni ayo ni aingu yu blai bat ken long jingker khu pi bakwa ban ya kenduk ya markhawat tinggal jupen le ni jing kala ka momot ndrei sngau si banong gi sakut tengah ka jing kala ka momot kila pla di pop ya dawan gila diok menduai gila plai ti pop aurea ki pop klim ki ai hanrei kin la fun yang hadin ki ong te bashan ngasgo sakut te kata jing long mensim ngam sngo la ti ban kiu ong pi kam pendap te ka hak jong belai pi kam pendap te ka jing pen baptis ka ba tin jong belai ong pi kam kop te ukres mar galatia lai arpenyo ong kat kita i balai pen baptis au kres kila kop yo ukres pi kam le te ka man jong belai ko bo jis kres wong kadai yang i ban kop ya ka hak jong belai pi syap tin di pi sakut haju bat kata ka jing sakut jong ki haju si kaju cycle mla yo shu mle pi ka hima jong beli kadan ka kerdan ka jing long mensim bo beli kwa main ki kwa man sakut beli kwa man kerku syai haba bi pen ko ngo syai bayrin haba Abraham upun ko ngo yu beli fisin kawan ka jing kerku teban yo yang sakawai ka jing kerku haban pon ko ngo sakawai mang ki steps nang pi gidan ki steps mdai bukan kerku season kerku beli ke kerku season kerku kerku top pi pen ko ngo biang khabang pi pen ko top pio ke jing kerku bakam kraw kat ba pinang kan kraw ya ka jing ko ngo kom ka tin jong blai kat ta pinang yo ke jing kerku tin rei bun kim tre pen kerku ki syap tieng ki bri ki syap tieng bayo ngalek pop biang ki perkhat lai projek kim pen thamai ke jing perkhat dan ki bala yo ya ka jing kerku orang rei ki kim dah terang pat yo mensim aku kadang kami ya ka jing pen baptis mensim aku tu pi ban yo ya kata kabor ban rung saya kata ki hima jong blai ban yo ban i ki nong rem kamu mensim aku ngimla ra ban sngau thu i ki nong rem ka palat takadau haba pipuli Bible dan ki bala puli na Genesis sya do Revelation room 4 so thu ai kata hima jong blai so thu ya ka plan jong blai so thu te kum nu kan pinyo ki jing kerku toh kata kala ada pilas tu man kapat nrei ka baan kanong rem jong tin jong blai haba pila ada pendap ini ki ai barok kat kembang hikayah pi dan kam banyat pat ya ka riklau uji sukres ju ai jing kerku blai ju ai ka jing kerku ino klam da tenju bun ki bamis ya ka ni ka point tu ki sakut no tang kata ka bla adap ka arsin rei dala ya keduk yang ki long haju syaju kham progress lah kampat progres nomor belai kimiat ya kal tiri klau kin la ya tiri klau
kilang pasif orang fi haba ki ya tiri klau ki syapti ki beri bawan ki jinge haba pila adap kha arsin dai pila adan syaka hima jong belai kan mau mata pila long kinong syur jong sultan mensyua kat ba pidang dan haka pertai di pidang kinong syur jong belai pimpat kela ka memot pimpat penmap tu sumi periang men si mahut sultan onum pentut ya pi orang Malay ai rang ai ngau pi kibun ki badan ka spa ka pau bampat yo ai jing kalam pentut ai ki bang met biang met ka spa pau drai pim num yo ai kata ka hima jong Malay haba unwan pat ka ba syapting kata sengap bang ni ka syapting wat ong bang biang ka spa pau Malay la kerku nga hakini ki pi ong drai ka de ka jing tri stom jong piru tang piru spa pi dan ki skill drai ya ka hima jong Malay pempat yo rong ka ba ma ong ka ni te rai ya kitu ki bala rong pat ka hima jong Malay haba kia kenduk je kia riklau kilong kum gikhun Israel pi khnyom pi ut aba pia riklau bat pi sedang ban namar baong mata pil along kinong syun jong sultan tu sultan bitar bhai pi un sedang ban yele ban atak lai pi ban siap di khnam pi bat dei ni bau pi dan kam ban shim ya rasti jong blek nata ya ka wat lamu men sim nata de ya ka jingza syadam the breastplate of righteousness jingda syadam pili ban koplut itu ki pilong kumbok king atiar bat deh ni habaki beriu ki ya lang baka riklau hajaka bakin ya fight ya kitu ki sultan ki khnyum ban ban blai tak kenal bun ki basakut ki miok dengan nongrem pi haba pisdang ban syakri jo blai sultan wan ban penjat pi wan ban luti sedang ban wan ban tu ban iu pi ndri blai kan ka por dang train ya pi doktrin pindah puli naka sam nyo paul snap man puli pi sam nyo puai sim debet ru kat usim debet bala le ka man jong belai u thu ikini kinong rem bau habania i kita gijing e la pilet bat ngana ka naki sam nyo puai ngan pen ni kumno bakin wan kijing khu jong belai hab wan sha kijing e tong ini puli nak sam nyo puai nak nong ka bakhat khandai bat hadu ar puai ka hab jong me ru a ublai ka bajrong e me ubala le ki bakrau a ublai u e ubak kat ma me pi ublai u di sim debet u ya ro ba hapren ki jing jinjar sangap ba ar pau ma me ubala penwan hanga shibun bat ki bajur ki jing jinjar men penim yang apat bat men kentir yang apat na ki bajeliu ka khandau pikin wan ki jing jenjar u blei bu ai jenjar u sya eu sultan bon penjenjar u alau ta namar ma pila rong ka hima jong blei dan kamban tes sefi dan kamban tes de kini ki jing jenjar ki ba tam akan mau yal diru banga sedang wan syakri u blei ong sedang man kala ka momot man pai ban i no ki pop ai ade ngas sedang man syakri u blei ki jing jenjar ki babun ngas mau man jakar ban yo jingkerku asum badu jingkerku ka jing strau gilang tan rek kadang dei ka proses nang pi bangaya but ani akan mau ka jing e ki bawan sedang man syakri u blei sya akan tajlot ni beriu sya e lot du ki ki barok hat nang pi tanam so tu tahun tang keluar tentang ruk namar bamdan bahikai dari habang sutu ini nong rem cuti jong blei usim debet pa wang no wang mami bala penwan hanga shibun bat ki bajur ki jing jenjar men penim yang apat bat men kentiu yang apat na ki bajeliu ka khandau tu penroi mami ki jing krau jonga bat tu pen pai pat tu pen tengen yang apa usim debet haka jing jenjar ya uduai kum tayu blei de piru apa pia iki jing jenjar wat khnyum yu blai duai ong trai jisu nganget bakani ka de jing tenju nganget trai bah jing tenju sadap ki jikerku ayang akam sim jing jing esya ayang aban ki man duai hada yang ni pot pihak penlut por bah ka jing duai pihak penlut por haba puli ka ti jong blai apa kita ki jing jenjar namar makin sawan ki jing kerku kim juan ki jing kerku lat ki jing jenjar pi ya ujub rukum ju usyak tes ujub ru Pio Joseph rukum ju jing tes tebun ki ba feel no hakani ka tes ki pai biang syaka partai pat kila janyo kita ki jing kerku jong blai hanai namar blai ki i no sipor tan biang sultan u kila biang syaka pop pat ki du no ka jing kerku jong blai kan mau blai udan la kajong ka nongrem la kajong ka principal syabon kumno nai jing kerku pi lada pimpat ready ban pediang kita ki jing kerku kan sapenjat pi nuksang aim ta lada yau khulung
oba pimpat hikai oba empat lak ban smutu ya ka pisah ka songdor kumno pi ai u to kwat san spa unle ayu unle no ultar no ya ka mo lani ulak ban thiet igi ai khuna khulung ulak ban yo to ka spa ka to ka pisah ka pi ai ulak ban thiet igi jingdi penbuat la sti khuna khat khalai snam uyo ka pisah pok mek pa 4 tri ju 4 ya iki jing 4 smok tu mau pi unlet ya to pisah ban thiet iki tagi jing di penbuat perkan penjat ju tak smok tu bau pi pan di jing ker khu no blai o blai kwa ban ai pi jing ker khu klam da tri ya pi uchu ai lat ya pi gi menta mot kalong ko tu khun bau ai lat lan ya pi ba pi pat nang ban pendan kam takadaw wat mot bau nai ya ka jing ker khu klam gi jing ya jing e para bangat ngaru ngai thu ipi takadaw kran ni sya tu wat pi swai hima jong blai an salang taw pi namar ba ngala dap ya praktikal kran ko mo beri bala ya praktikal li ta ginom dem tingadang ap sibun gi jing ker khu jong blai ba blai unang sya bau setan on ai kita ki jing jenjar e barang ya fight bat usya mangnya fight ba gi jing duai banom arta tien ong ban yai ne anong pi tak bangin i tagi jingker khu kidang bun ki bang ayat ngarum ta kidang ki jingker khu ki bang ala adab yo sangat bahagia ki jingker khu bang adab yo kidan ki jingker khu ki bang anang ap hadu menta ki bang 4 i nama ngadang ya i kita ngadang ya i tagi jing tenju i ki tes ngadang pi ngadang syong i kejat jong jublai pi ram di mangar ki ngak kemen ho ngak kemen re kidan ki jing tenju ki bang me ding ki bang ayat bahap dei bangan pass through kita nganget bahap pass through kita ngam dei ban kenran din no bangan nang yo sibun ki jingker khu ki bau blai ula bang lupa le sin nam tang na pi ki ni ki balaya ka jinglong senra pila dap kapat fi no sim pia mata ha ka jingker do pia ka riklau pistu aba pia riklau kadang dan ka jingker do ba pia tip ba pi dei ka dei ka ya jong ka jingker do Ndega ba pikir do syaitan rebo blai dang test pi tu pin syania pin i no ne am blai na pin apa dan kita ki jing jenjar jing kedo pi ka yo ka kat pi wa yo blai pilong faithful ban le ka man jong blai bo pilong ya ini ban le ka man jong blai dan tang pi berang syak pen sitam lang bagi bahaya bahasam hari pi ya ba ki kin penduk jingkerman bat ka ti jong blai ka ong ki nok syun jong beri kin long na yeng la dehi wan mot na sabar sya ba nok syun na sabar te kham suk ban yu bil adan ka yi nei pil ayat dai tai nong yeng pim gi nok syun na ba sabar lai kam e phalan regi nok syun gi bana yeng Jesus Kristus ong gi nok syun jong beri kin long na le yeng hi pil sedang ban syakri yo blai oh bil kaman bil adap man sim wan yeng nong pi gi hinman para sedang ban isi pi kemi kepa nong isi pi tengah gi sedang ban isi pi namar balai baki 4 yo kata ka jing smok tu aba kenja mesti bo setan wile jur lang ba jong ki bat pi jaka pin yaro yu blai dan bahi kai pi sedang ban khnyum yu blai pi sedang ban phai din no pi sedang ban phai da ka ba sni we ki rai em ngam ham dei ban le kum ta pi dei ban phai da ba pi dei ban duai na mata ju ki bi dei ban tri khut ya kata ka ya jing kaman ga bo blai a kan ma ka jing kaman kawan na u blai kawan na Jesus Kristus ban hanta dei ba pi ya sya kini pi ka ta tes pin yo ka jing kar khu ka nong rem ka point ka aklat ka balai na ka basaw si ka basaw ka long ba haba pila yo mat kita ki jing ka asid pidei banya syakri lang mat kita ki badap do mensim bun ki bas ngau start no ki ngau la ki i no e ka jing syakri lang kam long ta para ngat ngar akran ni fi umtang na ka YouTube ngadan ka jing ya syakri lang ka ba kenja mensim bat ki wei pat ki para bangat dibayat dah mensim kadang kan jing ya syakri lang ong yum jupap ban bam jing khawai utrai man la kasgi utrai snap ba kumba ki apostol ki la hikai ki ong man la kasgi utrai ki de kenduk lang ki de bam ya ka jing khawai utrai hatu pi julek ne me kata pi ju bam ya ka map bat na ban yo di na snap jong Jesus Christ pidan ne ka jing pidan ne ka energy pi ka map ka kran ka jing bam ka bekerja mensim ka ai energi ngi beginilah bania pipet nang di mga kran YouTube man jan man la step daki snap betala kat no snap alai snap kai ngan yo bor nal di apa yang kita gijing andre bagi kenduk lang ban pa me ka jing khoi trai man la ka siu trai gida ya kamen gida shot kamen gida ya duai ho mensim gida sam yang tin jong blengim kam sa marwai
maka di ka ajik man gadan ka surrounding gadan ki para banget ki baya duai lang nga pada gijing ye gadan ka jingkaman ha bangai kendu iki piong city sebru sipau sipau arpsan ka wat i no na ka jing ye senglang rekhu dan api ki ba supet ya ka di YouTube mre pim judan pim ju senglang pim ju senglang ha ka ta badan yo men sim jong belai pi supet na fi YouTube pi supa duai pim trek pat ban pen ko ngu ba dia senglang te kum no pinyo e ke jingker khu ban kum no pi ya laj na ka tin jong belai tin jong belai kham ong tang ban syalap nang ni na YouTube nga syalap nang ni na YouTube ban pen kersiu pi nrei ni dan la ka jong ka jing kenduk lang ka bang ya kenduk ngelet ban syakri ngelet ban ya duai beriu lang ngelet ban rong syi yang jong beri ban bukti ban le ka jing lang senra am tang ba pin ya sang lang nrei pilong ne am usnran jong Jesus Christ ba pin yo ya ka jing ker khu na belai pilong ne am usnran jong Jesus Christ ne pi sulet jing sang pimlei ai piap dan ka jinglong senran ru pinyo ya kata bor te pi kamlet duai beri to kumno pinyo bor kumno pinyi gi bapang kumno pi pimpat jumbe ksut te kumno pinyi bagi pat gi ksut ya pi hoi pi gi balak dap ka arsin bila yo pen baptis sumen sim pi hab ban le ka ni ka jinglong senran ngam kran ni tang na YouTube ngala hikai bon ngut ki bayalet lang mak nga ki le tak tak kim khat shu lang yang ar ki le lang jong na mar ki la yo trin habang ya kenduk lang skill try ki wan ban itu ke ya ki testimony jong ki misi dan kata testimony time yang ter kila isong to ai testimony view way dong ani barakani kasngi the Saturday ngayok ban lek chakawai hospital ngayok ban duai ban bukti wi ba wi kong ngayok ban keran syapang jing kala ka momod ban ngayok penduai kala yo be ting min simba man kadan kata testimony ki enjoy nang fi kilong ki sipai jong Jesus Christ yo ya kata jingker ku kipat ko ngo ban le ru ya ka ktien jong ble kipat ko ngo ban long senran jong Jesus Christ kipat ko ngo ban long tau sipai jong ka hima jong ble haba pila rong ka hima jong ble ble pen ke atiar fi pimdei tak diru pat ba fi dei kiring rang ba lingdo kun so si pidan ya ka wat lamun si pidan ya ka ikhtiar pidan ya ka bor ban le ka di ka jinglong senran tapi ni ke jingker ku gi ba shisha sakawai kan dong rem kalong ba dan ki bala long senran no fi himal along senran hanrei kidei gi ba khap nap shaka hima jong blai skap tu ba ki khap nap shaka hima jong blai kila long te kila long senran kila le ki ai kila pen khia i ba pang la be i men sim man hanrei haka ba kenjado on pi ki terkhong raw raw pi so kata ki dan ka ikhtiar ban be men sim dan gidan ban pen ikhtiar ban be ban pen khia i beri rei haka ba kenjado kiat sa kata kari klau kiat sa kata kari klau buat kim dan syuk ka jingker ku ha ka bakan jado mar belai kim follow ya kanong rem ketinjong blai ka krante bagi dei ban slow tu bagi jing ai ya ka spa ka pau bagi pisa ki tingka ki blai ai gi dei ban nang long ki stewards ki trai sitam manang pi ki trai sitam push up but push ar nong pin rekam judan ga bahasa iso kadau kalau kim smok tu iki nong rem jong ti jong blai ki tu nau blai nong ki duai ki dan ka bor jong jing duai dan pi beri balang ta ki dan ka bor jong duai ki la shong step bat miet ai yam hanrei syaka kam jong blai kim nang ban steward dah pi ngidai ngahikai ka ba ka practice ngahikai bang ngi gi jingker ku bar apa pinang ban steward pingi deki steward ni dan ki ai ngam baktin khasi steward kam dan tan ka ayu ma mi deki kita ki ba ka kim deki ki jongi kim deki deki jong ublei sudah wat ya ka khtin ka bau air ka deka jong ublei ka jing pendim ka de jong ublei ka jing ai ka deka jong ublei bang hap man steward pila dangim steward ngim penia ya ka kadumiar ka hima jong blai lada ublai ula ay nga kaktin mangan yalap lada ngam yalap kamiar ka hima jong blai nga sakut haldi ka supuli bible haldi de kum juru lada nga la ublai ula ay ka bor ka ikhtiar mangan duai beri pang ngam le kata ngam steward kum juru habu ublai ula ay fi kandet ublai ju ay kan san wai ri tu jingkat kui baret ila manong ka kam ka jam ka baret nei pisa be piok baret handai pi bam du no ya katun pi bam du no bat pimnang ban bet haka hima jong blai iwat ini ilang baret ro ngasih ikai ba ku blai umju ai ka bakra so ai baret nrei pi bam du no ya kata
phimnang ban ai sha kam jong blei phi expect bat la sa de ki bun snam ru tar khang raw sa ti dei ban sngo thu ye kan kan nong rem ba ha kaliang ka ti jong blei dong tu buram ya utrai bang blei jong me da ka spa jong me pihak ban trailang nakam tak hima jong blei ai pi ka pisa tang ban bam ban di rei ban pinang ban su kata sya hima jong blei piarap lang ba kibri jong blei kiba le iki kam jong blei piarap lang ban enhance ya ka kam jong blei ban penyar kata ka gospel banang ai penyar no pinang bet ya kata haka hima jong blei kidan kibri manang pi kiba empat yo jeng penim sabai kan ni empat yo jeng penim regi tepat nomor baki kwa ka jeng kerkutang bakan jado ki berat baik ka bakan jado ki ai kelut syak kam jong boleh am wat laki empat yo jeng penim de tinggi melak li nomor baki le tau boleh melak raban nom kerku hakaliang bakan jado kerku baik ki bet ki biang ki ruspa ki ai nomor boleh kitip ya katakan dong rem reng ada kerpat gitu ki balik taruh pilihan tang ban kuat ya jing kerku do ha boleh kerku do re sedang do ha bakan zaman sim kan no kan dong jing kaman ka bakrau ha pinyo le ka ya ka yu pinle yu pinyo hima tang hang ni kan do tang kata spa ho re pidu no re ya gitu ki bakan zaman sim pat pil ayo ya ta pinlet benang hi re pin sa im ja khom bet la pim sngo thu ya kan ni kan dong rem pi boleh wang ta no malakhiru wang to ai se tu tenju se nga kadang jong boleh tu tunjuk si wang ladang ampli jing khamrang wang pilatu yang ha ye berkhat kum no boleh kerku ama pitu yang jong boleh kabaar kadang kabaai syaki baduk kapier kabaai syaka hima jong boleh syaka kam jong boleh bat kabaai syaki baduk kapier ni dei ban semua tu ru baka dong rem jong ti jong boleh ka ong di ban ai syaki baduk ru minum dia turai ni ngia thu ya kan nong rem jong tin jong blai kadang ka ba ai sha hima jong blai kadang ka ba ai sha ibadok ru pi ka ba ai ha bau Jesus Christ kan mau kawan ka tu ka mukade ka Mary Magdalene ka pensle yo Jesus Christ ka tu ka perfume tu ka umpnyang ka ba rem dor ba ki senran jong Judas su gila ya mudo yo Jesus Christ gila khnyum ki ong ani na die kan ka perfume kan ka ubi ka jing ubi la ban yo baro sisnem ya kata ka la ban pesa ya ki baduk mo la ban ai re Jesus Christ wong ki baduk pia kenduk malasi re yang api no kenduk ka bamut Jesus Christ kan penram ya kata kan kentai baka pensle udah gitu ki jing ubi ya baram baka nyat do snyu jangka nama kalong bau ka ai show blay kadang ka jing ai show blay bat ka jing ai ki baduk open pair Jesus Christ sang ni bawang ki baduk pidan tinggi dei ban ai ki baduk ru ti jong blay ko utau ba ai ki baduk ulen wa ai keliang hau blay bat blay sa pen pai pat yu tinggi dan ki bertiah do kata-kata ki sakut sa ki ka jing long besim ki la yalap gospel ki la ai ki la pen kia ibri pang re ha ka ba ai ki benut ki sngau ki khapnap ki bertiah ki sngau ba ko dei re kamnum dan ka jing kerku re ma pi ai sha ka kam jong blay kawan ka jing kerku na blay pin sai i pelai lu bat ublay bat haba pile ka kam jong blay ka poin ka bakat do ni kan pen kot no ki bun bat ki nong rem kan sa da ki bun bat ki nong rem nei hai di YouTube ngan bla ngasu ai kendet fi haba surf ki wei ru haba ngi surf ngi ban chakri bat ka wei ka balas kata bat haba pile ya ka hima jong blay pite ya ka hima jong blay kan mau le bet da ka jingat ublay on sa pha ai ki nong yarap jang pi haba Moses pinapuli naka kitab Exodus pipuli naka kitab Exodus kini gidan lok naka ginong rem jong tin jong blay pipuli kalnong abah life on rio pi ublay uai ya Moses bunte ya ka temple ha wong kani kalnong ka balai pusat dadu kalnong ka balai pusat wong kabatay ka tabernacle ublay ula pa yu Moses bantay ka idea bantay kan tabernacle but Moses hable da ka jingan ublay mo ap shwa kada uday banle da ka jingan ti ha ka bab kenjaman sim ta kabatay ka tabernacle kadai ka bafile ya ka kam jong ublay fi sedang ban let dua ibri fidang ban penkhia ibri fidang ban be su fidang ban yalap ka gospel raidan kibriu ki kimtre ban le ki ongam dan bisa ni yang abdan kani katai kumdungan sang ministry kumdungan le kani katai
kim tre ban tre bleu la pha iki re ki pet shai ka surrounding gi ngam dan ye ngam le ye ngam bun kam ngale ye kim tre ban shim ya khtin ban shim ya senjam da ka jinget ki syap tieng balat pidai ban mi da ka jing syap tieng habau blei pitai sya ka tabarnakal ngam keran ni ba pitai niam no ka jing long niam ba ka jing tai ka tabarnakal ba tai ka kenjam sim ga ye apa pitai sya ka kenjam sim pi sedang ban let alap gi bri gizang di ola dot le da ka jinget habau blei wang pi pelet ban wai itu ye ibarat penong Bible study let yang tu sedang dua yalap bi khtin jong blei sedang ban kia pimle da ka jinget ngano pi syap tieng bat lada pintai kata bernakal lada pintai pat ya kawai boleh unum kerku tak sakut haju kibun gi ministry dong boleh dah kerku syai ki marti le kita kata bernakal gidan pat kibat mut bantai aldi kimtai kat kemektin kan nong rem jong ketin jong boleh apa pintai kat kemektin nong rem apa boleh hi ulah ong pikir tai kata bernakal bantai kata kajing long musim boleh un sakta iki beri jong boleh bakin saya harap dia pi ban ai sya kam jong blei ban ya trei lang ya ta kam jong blei un sapa pa jam ni ban haba pi ong ni ki haba pi keran ya pi ke kandan kajing kata wa pa jam ni ki kajing ai ngo autrai ba umosa sulakran hau pat lang ki khon Israel baro uda ong kan dia kalong ya ka ba autrai ulah hukum pa kan dia kalong ba autrai ulah hukum udah ong tu pinsim na pedang jong pi ya ki jing ya ka jing ai ngo hau trai jar o blas ngok loy hala ka dok nut tu ai un wan lam ya ka banlong ka jing ai ngo hau trai ya ka ksiar bai ka rupa ba ya ka tama ba ya ka beryong ba ya ka ba saup tu ba ya ka ba saup siang ba ya ka linan bani ba ya ka nyuk belang ba ya sni lang berat senrang ba ya ka umpiang ya ka jing syai ba ka musla paro wong no haba pihak man ong kum syakri jong blai pihak man ya thu bam dei tang ba pi dei ban syakri o blai pi ai ka ba kenjam sim pihak ya thu ya kane ka jing sisharu ba haba ki ai sya kam jong blai kidi ban ai sya kam jong blai bakan roi kum ba musa suang haba ki te ka tempel uda ong blai pha man ong ndei bo blai ong ni ki pihak man ong ni kane kan nong rem haba pitri ministry ba kadan kam sya ka kam jong blai bakin yo ya jing ku de hang ta ba ubleu sa trai hi do nut joki kalau nang ba lai pun riu sedas lai pun riu ong ni ti Moses lakhat yo Besalil bad yo ahu liap ka exodus lai pun riu ni nang kathat ka ba arter hagi ba utrai ulala bad ka jing start way puai barok kan uba ka do nut jo kala kentu yo ba un wan trai ya kata ka kam pihak ban ong ru iki ba bandai ban trai ka kam jong blai ya ki tu bal ayo ban penslek begini ya trai lang bat pi la pi ong kum nu boleh la ayu man sim ba pi ong pi dan ka ktien ban ong pinong te u Moses ong ba ki bri jong blai ki ban ai sya kam jong blai ka bale ya kam jong blai bat bari ban khat ru itu ban train nam ta kam jong blai bat kai u blai un sakta e ka do nu joki hari la pi mialap ya ka jing sya kum nu ki bri kun la lut la pi mialap ya ka jing kala ka bamut pi su duai kum nu blai um kta ka do nu jong pi hap ong nam ti sya pang ki jing ai kani kadai kapat ka bayu ka sepang di jing ai ru kadai ban sepang ka jing le da ka jing net ru pidai ban ong ya ka ktin jong blai ka ikhtiar ba ka bor la ai pi fa wong no ti hang no pai hang ni bat kita ki beri kila wan lam shibun dalor ka babian ya ka jing trai jong kata ka kam ya ka bau trai la hukum ban thau kan ti Moses la hukum bakilai penbra ya ka haka jaka syong dara baro da ka baong wat ai bau sinrang lam dia kentai ban kre iru na kam ta jing aingo ya ka jaka kum ta kan ndei ta ta hang ni pina kuli kan ka khat ka balai pun riu ngi bo boleh lakta iki beri jong boleh bakin ya wan ban trei lang ya ka kam jong boleh baki wan ya ban ya rap lang yo Moses ban tai ya kata bernakal ti haba pitai sisa ya kata ka bernakal ka baken jaman sim haba pi ong iki beri pihak pan ong ni kan ba pidan kam bakin ya trei lang bakin ya ai lang ti ka diang kamon kum ba Moses su ong pi ong na ka ikhtiar ba kabor ba boleh un sakta ya ka do no jong kita ki beri ba kita ki beri kin sawan lang sapi ban ya trei lang ya kam jong boleh ban ai ya ka ti kamon ka diang ban ya rap ban peniar ka hima jong boleh bakin ai lang tam dong pi de hang ta wat pi shwai ka hima jong boleh ba ki hop jong ba ki baro sa ai lang tam ba ki beri kin sawan ra lang tam ya ka ka badai ban tai ka hima jong boleh bahang ni haba kia tei kata bernagal pina puli kalau nang bah beri kalau aslay kita kijinga jong beri but hadu bau Moses uang kumno uang wan ai shoot namar kalau aslay la biang kat ni
nak biar bagi train ti pitrai sha de am kata bernakal pitrai sha de am kata bernakal jong ublai ba pilek ne da umen sim khu tong ini ai pen kot nok ni nam ta ka buram jong trai ya ra utrai ba kibun ki nong rem ki banga kwa man ai fin ini video ilong balengkot kublai simun da like share ba subscribe na kam ta ka buram jong trai